Kubor nakaslem jong unongsan hima. Ke Khasi Students Union North Khasi Hills District Unit hapok ke jingalam jong samla Ferdinand Kharkamni menta ke janmit kalalit banja kendo ya Deputy Commissioner jong Karibhoi District u Arpit Upadhyaya Bandawa ba uday ban Shimkhia Mardor ha ke banja keren bat ki bor sarkar jong ke Meghalaya halor ke jingwan le don bor jong ki bor sarkar ke Assam ha ke snong umsaw lum dorbar. Haba keren bat kilat pathai khupor hadin ke jingi kendo ya UDC usamla Ferdinand Kharkamni ulapen pau ke jing smokia ka bajor halor ke jing sha thwet jong ki bresh nong ke umsaw lom dorbar ka baladon menta lakum ba arta yo tam AA Henry ki bor penyai district Karibhoi kimshim la shimkhia satya bat kani kalabu ki pat ba kateka snong ha jing shongs air shongs me Uliya tu horu ba ka seng ke jingle hier sha ka snong umsaw lom dorbar kalalap shisha ba ki bor jong ka Assam lingba ka forest kilale don bor da ka bawan kamju bor ye ki jakarep jakar yang jong ki pat ba ka snong badru ban ker sainar wan hapdeng ke jing persha jong ki nong song snong Shushu samla Ferdinand uliya thuru ba ki teki jaka ki balawan kamju bor da ka forest Assam kidai ki badang hap sha ka jilna Meghalaya bat baki paj ba nong song snong ki jupundon kam ban rep ban riang menta di ki pop host nem ke KSU hagni ka jo ka por kala penrem jorru halor ka jingwan pen i bor jong ka Assam klem da buram satya ye ka jingye pen bej hapdeng ki ar sarkar jong ka Meghalaya bat ka Assam ka badang yaj shakman bagi ya da pundu ya audisi but syam kemau menen lawan apa umsaw lum dorbar man kundu ya kino snong ki no ki kam snong i rong ba snong yo i syaba kadon ka jing syakir senar ka fencing no na ka liang jong ka Assam state forest kai ka ba so thamola kalong ba kane klaja shwa ka RTOA haba kinong kit kam snong kilan ai jing ujor sya ka mosnai opos namba jo in charge dan liang jong border magistrate ru ulale ya ketika caka bende inspection bat lap man pha sange ru ndrei ka so pamula kalong ba nakliang jong ka Assam state forest kadang yai peteng bat hadu ba kalala ban pendap no ya ketika fencing nakliang jong ka forest ka ba ngila menong kum ka propose forest area dan nekalan Henry lada ngi pai pat ya ketika caka kamdi ka caka jong forest Assam amar kana shwan kam dang menta menne Henry ngi sutu ba kinong snong hamte ki propose nem larap lariang hang tiga caka bat kam judon kanuno ka jing sya pendik like no tang house nem adarsan ka ba kini ki kulit forest ki lali bentang ya life art lik snong jong snong khasi bat kamau pi ka badai hau benai Jun Drutrek snam adarsan dan naliang ngataru hadin ka jing ya su jumut bat ka ba nakaliang jong ka Assam government ka lailat yang iki ba kindrep kendriang nomor bakati garep kriang lasdang nadu ki po postnya mensua te menta usnem pat nioi ba kajingwan care senar joki berkam bakade hapo joka Assam State Forest kalong kaki ke bubakla nomor ba menta hadin bala pensange ru kidang peni da kabor tingioi ba kajing bom simkhia nane kemom jingket kli jong ka district administrative khamtam ya ka state government kalong ka iki ba hakaja pat hakadui trik ka ba kinong snong ki badai nastu ki jan snong ki bala dap da ka jimbitar ki lalai pemprai ki tibaro ki fencing pat hadin ka jing shap pempra pat nakliang ki state forest ki lalai po in charge jong ka bolsnight opus ban ujor ban kem baro ya kinokit kam snong jong ka umsaw lum dorban klem dadon kanono ka jistaki tinaliang KSU hadin kelawan menen bermentaski kumbala pentip ngi lawan kundu UDC ban perso ya kane badru ban simkhia